Paralok rawan, mynta sa shisien pat nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel na La Ri Entertainment. Te paralok, mynta nga pynsngewbha ïa phi iwei pa iwei sha kane ka channel. Bad mynta paralok nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Te mynta to ngin ïa peit ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha ha kaba yn sa pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai da i Bah Lomdorwel. Ka jaka ka dei ha ka pung jong i Bah Lomdorwel ha Umjer jong Ksha. Ka tarik ka dei ha ka 15 tarik bnai ba phra 2026. Bad ka por ba sdang khwai ka dei ha ka por 9 baje mynstep. Bad yn sa pynkut ïa kane ka jingïakop khwai ha ka por 4 baje janmiet. Bad yn sa ai khwai ha baroh ki pung. Ka dor jong ka tiket ka long 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te mynta paralok rawan, to ngin ïa leit noh sha ki prize jong kane ka jingïakop khwai hangne hapoh Umjer jong Ksha kaba hap hapoh jong ka East Khasi Hills District. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong un ïoh da ka pisa kaba long 4 lak tyngka. Na ka prize kaba ar ka long 1 lak tyngka, na ka prize kaba lai 1 lak, na ka prize kaba saw 1 lak, na ka prize kaba san 30,000, bad na ka prize kaba hynriew ka long 20,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize paralok rawan ki dang don ruh sa ki consolation prize. Te mynta paralok to ngin ïa leit sha ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 10. Te naduh ka nombar kaba nyngkong haduh kaba kut jong ka nombar kaba 10 ka long 3,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize naduh iwei haduh ka nombar kaba 10. Te paralok baroh, nalor kine ki prize bad ki consolation prize ka dang don sa ka lucky draw. Te paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw, te sngewbha sa wan ban ïashim bynta ha katei ka sngi kaba dei ka 15 tarik bnai August 2026 kaba dei ka sngi Independence Day hangtei hapoh Umjer jong Ksha. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong na kane ka lucky draw un ïoh da ka song pisa kaba long haduh 10 lak tyngka. Hynrei lada phim treh ban shim ïa kane ka 10 lak, phi lah ban shim da ki artylli ki kali thymmai Alto K10 bad ka bai umphniang kaba long 1 lak tyngka. Te sa pyrkhat ma phi paralok, phi kham lah ïa ka 10 lak lane phi kham lah ïa ka Alto K10 artylli bad ka 1 lak kaba long ka bai umphniang. Na ka prize kaba ar na kane ka lucky draw ka long da ka pisa 2 lak tyngka lane da ka Alto K10 kaba rim. Na ka prize kaba lai ka long da ka pisa 1 lak tyngka lane da ka Maruti car kaba rim. Bad kumjuh ruh na ka prize nombar kaba saw ka long da ka pisa 1 lak tyngka lane da ka Maruti car kaba rim. Te sa pyrkhat ma phi, phin shim da ka pisa lane phin shim da ka kali, sa pyrkhat ma phi paralok ha katei ka sngi. Ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw ka dei ha ka por 3 baje janmiet. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 300 tyngka kawei, bad artylli ki tiket lucky draw ka long 500 tyngka artylli ki tiket lucky draw. Bad nalor ki dohkha rim yn sa theh dohkha thymmai biang sa shiton ha ka 6 tarik bnai ba phra 2026 ha ka por mynstep. Bad ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad ym shah ban thew ïa ka kha silver carp. Bad yn buh jaka ha ka 14 tarik bnai ba phra 2026 ha ka por 2 baje janmiet da u temporary sticker. Bad u temporary sticker un treikam tang hapoh ka 1 kynta. Bad yn die tiket ruh ha katei ka sngi. Bad shisien ba la dap ki prize ki rawan kim bit ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Bad ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat. Te paralok rawan, lada phi don kano kano ka jingkylli, sngewbha sa phone ha kine ki nombar phone kiba la ai harum, khnang ba phin shai bha ïa kaei kaba phi khlem sngewthuh lane ïa kaei kaba phi khlem shai. Te paralok, lada phi dang dei kiba thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat bad phi ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.